Kadai basically halor jong kani ka news item report ka balami hangni usulang times menta kasni tentu tarik jong new nai March. Dapat FIR file against CM and others. Tinggi ko apa nyekaran hakabedai bak kani ka FIR ka bala file da unokma jong katika danakre aking hangti hapo West Karo Hills kani kadai ka isu kabayakta ya kani ka jing ai khandau ka jing ai pata jong u chief minister Bodon Burom rengkat dan baru deputy commissioner jong ka district berkiwai officials kumbakala apa perteng ru hakini ka bayar haka karwai tarik jong bai February arajar arpun rio ti kani kala ja wat hadin bayakani ka mat la tian da kamukot duma haka yeng kasyari ka Bodon Burom jong ka Meghalaya High Court kani kala dai na do kasnam arajar apsan te Henry wat ba kani ka mat kadon hapo jong ka yeng bisar ka Bodon Burom te Henry ngi i bana kalyang jong chief minister udang ye biteng ye kani ka kam banit sa me kita ki patah khandau syaki beriu hak tu ka jaga te harin kani ka jingle ka jong u te nagalyang jupinok ma kila file ka FIR persya u te hangni kila keno ru ba u chief minister ula pen Kenya ka ya kani ka jing bisar jong ka ying bisar Bodon Burom lane ka contempt of court ka kiam te kata ka de ka bungi inang ni tengi kum ka parti ki ba don ka jing klik na ka banta ka jima u president jongi ila raise kani ha kani ka budget session ka badang sudep aku assembly ha ka bedi ba kani ka mat hanti ko dang nakre but ila express ya kata ka jing so bujungi but labu ka tu kani ki kali ha ka bedi ba kani ka mat batan kam ya ka jing pensyai tenrai apa ni kini ki berapa new e ba chief minister la ya skmat kani ka kam te ka ka banging new e kum ka parti ka long ba new e ba unim chief minister ula penken way ya ka jing bisar jong ka yeng bisar ka Bodon Burom dan ka bangila apan ong ka contempt of court te baleng ong contempt of court kara kolong kani watla ka yeng bisar kam syama ya ka stay order haga bede ba kani ka proses te henry kamut pat bon ong batang nomor ba ka yeng bisar kam syama ya ka stay order pinsyai be sekrang kalong contempt of court in the sense ba claim respect ya kani ka judicial proceeding haba kani ka isu ka don yeng bisar ailat ya ka jing bisar ba kanya sekmat don kam ban le karki ya ka habang ui ba kadon ka jing persya na kalian jongki traditional institutions to te hakabede ba kata ngisgo ba kalalong kum ka jing pen khenchi benta ya kani ka proceeding jong court kabar kalong ka ba khamsir khai hingni kam da dai tang ya ka contempt of court kane ka dai ka contempt of custom namar balai kene ka khindau ka siap kum kalong hapo Garo Hill sangthi hi kumbalong lem hakiwe ki penta jong kane ka North East India ka jongi ki riulum ki jongi ka khindau ka siap hi ka dai ka ba don haka jingpai ka jingkhmi jong ki nong songsinong kan ki brio te kata kala manlong limba kini ki institution la kalong kapur la kalong traditional institution berkiwai kumbakalong hangthi kumot kadon haka jingpai ka jingkhmi ka custodianship jong ki nokma tigini ki nokma kila haka tu ka mukot duma ki bakila ai kila persya ya gini ka jing ai khandau jong u CM haka tu kapor haka tikas nem ko ladem tenrei ngi war hadin balai ai ya gini ka jing ujor sa kayeng ka seriru ngi ba kani ka kampadenya tikani kalong thik kumbam burom ya ka tradition jongi ki reulum karpang na ka banta ki men ki parah ki jongi ki badan hante porilo kala long kum ka kam politics ka jong CM kadi ka political move ka jong u namar bangi suthu bagane ka district council election hante ka jan muntakin sapalong dalam makalang haubanai April te kala bandai kata kabaru kala ban involve what ya kena ka corruption ru ya kata ngimna ban ong tenrei ui bakini ki jingle ki jungu ki thaulo ti seta tengi kumbangila yara aku assembly te kene ka ngimku abane keren sakhang kita ki details sama kene ka matter kalong sub judice nama kadang don aku yang besar ka Bodon Burom ngi burom ya yang besar ka jongka jala Meghalaya
Tinginam kwa ban komen sibun dan rei kum naglen jungi ka parti kelong i penremi kani ke jingle jong CM te kum bau presiden jungi lo ong bau kani ka sarkar ko ka jalam jong ka NPP UI ba kalong anti people kalong anti lokal te kani ka jingle kani ka kenti ka pamenta kala pa opsiona ba kalong ka ta ko te nama kata daw ni persya jori kani jingle jong CM te ka jing sisa mendadai ban up ya kata kara jong ka yin bisar dan dari kebutuhan kam kolom UCM kolom wat iki wegi la kelenti ban ya smutu jumut bagi neki traditional heads di badan hanti ban ya keran bagi beriu bakunda terter nama gene ke jaka ki ong bagade ke jaka juga sarkar dan dari haduk mentangin pada syai menu ka dalong kata ke jaka juga sarkar haganu korukom ka dalong hatu kata kalenti ke basim ya gene ka khandau ban perlong ka khandau sarkar kala ya baik kali renti na em hatu ladon na em ka jinga tembek lang barki nongsong sunong hantu bakunda terter kita gedi kecil keli kiba wat nagalen jungi ngila yara apa ha kayen coba tauan te nama kata daw halo kini ki kenrum kenram halo kini ki jingbam syai te niu iba akajing ya sekamar ka jong hukum ne kala pen hen yang hari di kudus tur jong di paraja berdeu jungi kiba ta nacha jadi sepo Iki sinjam kiba to kan syukut dan ban supendam ki sinjam pada buka parti kan ya nang bisa kaman Nagalen jungi kum ka parti kalong ngaya hasanda bat ki pada ban smuthu ya ka jing don kam ka jongki ban smuthu tikana bha ya ki mat ki jura ki ba involve ke ki case tenre pengin kran sibun sifan ka claim ka counter claim ki arguments ki counter arguments ka ne kanam sha ingi hangne namar ba ka ne ka matar hi ka dang don pro ki bisa tenre kalong ngi yang na ka banta ki ba abang i bagi pai ba abang i bagi priu ki don ka jing persya te ngi baik ya ka isu hangne namar kumba kalong hi ka khandau ka siap hangne hangi kamdei tangka kenja aset kamdei tangka khandau handai ka dei ka banta ka identity ka jongi ka don la ka jong ka system ka jongi ka bangi bat ka khandau ka siap tingi i ba kata ka kombar khandau ba siap kumba kalong hanti ka kala sakta tinama kata daw ngi pen pau ya ka jing persya ka lo kata